Hadian bagahnya Trap Integrated Territorial Organization HITO kalabo da kajing ujor ha Meghalaya Human Rights Commission MHRC persya yau Deputy Commissioner Department Superintendent of Police ke East Janda Hills District ha kabaya day bagajing kena bakala don kajing syak khang persya ya kaseng bandan benta ha kajing alang pen sengopai ba lani ka public hearing kepala penlong da ka Meghalaya State Pollution Control Board kata ka khat pratarik Risau araja arfusau hawa ya jer halor kajing pan jing bit ka MS Megatop Cement Company Private Limited ban sedang ya ke projek integrated cement plant hak arpunya utrik rempang arja arpusan ke commission kala khot hajar ya ke seng bat kum juru ya ki nong sha ujor ban ai ya ke jingken tho jubab halor ke te jingja habakran sikilat pathai kubor uba donbok dakhar u president ka HITO ulong bagajing khot ka commission ka long bakini ki ar kan hon kin hab ban wan ra ki Sakhi sabut hakabe dei bakate ka jingja hakaban nakaliang ka seng kala Pynbiang lot na dong sadong hanrei ka pasngo sipat ka long banakaliang UDC bat USP ki Khlem la ban Pynbiang bat kumta kilapan por biang naga commission sakumba khatsan hado ar Sngi kani ka jingwan ni sapo Meghalaya Human Rights Commission kade halor dan kenmau tu ka case bangi file bahasa penduk ka hok long berium memberi jungi lani kata ka human rights habe dei ba kata ko por sa Megatop bakim sya ba ini ban proceed ban disngap kata ko public hearing te halor kata ngi wan long la ujor te hadian lai sien sau sien order tamenta makla kade kan sien ko basau te hakani ko order kila ban tha produce ke witnesses mati ke evidence te nakaliang ko jungi lawan prepare tende ko susi long la liang jong ka sarkar ba SP bat DC kemla ban wan prepare te kilapan por naka Human Rights Commission ba katsan Sngi te ye katarik exactly ngam phatyo ban tip nomor ge kin sapni ko order te hata ka sini kan nganla ban ong kan sadon da sapoi ka hearing pakin cross check yo nomor lang dala pay kumini kat ngejing kran ru kidang duna bah kim long kita ke long prepare hakini kliang dikam ke nging la long di bakun kre andri kina kaliang pa ka jongki te sapoi ka human right ko ai por ki tangi ru di okto kamle abakil ai por tangi ru sawan yang hati kesini ka batam kan ka herik katum ke jingkran mentan bang kila keren ki pan ya kata ka yu kitang ong da evidence ngan ai tang ong bat ki witnesses ki bat ki video evidence te yo le se de hangta bat por bakiwan hangni marsi soi kata video evidence yo kim sumshai kim ne kum tai bat kim phadda ju thana kini dikam yo le se ki tip makna nomor ba kil ongi ki bikin la kerpat manra do klida rajong na kali jong ki te kajingwan ki jongi long ni long ko ban aim sin su pa ba habashak ni ko human right lejong ni de ban mich mat bangim dei ra ban kien ni kai nomor ba ka ain ka don ni hab ni tre te nomor ba khamtam ka ni ka jingi tungkuk jingi hapo Megatop kamdei su tang bat nom no handrei kala dei bat ba ta gi high level bat ying ra subang bani kendo bat kini ke jat high level kendala ayat pois ka ain mar nitip ba ka ain ni kandan de halor ko hok umbat ni umbat na ban handrei ka yeng de restan ka tum ka hok bat ke jingsa Habatin pej bahaki ki shop plus F ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pet ya ka shop plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka Sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya